Kekerteng jonga di Syampang Lin Karusau di ngeladap ru ka master degree jonga music bar kumjuru ngala pendap ka diploma naga jonga tanuk salfa kumjuru ka staff music theory bar kumjuru ka diploma ka traditional music sing berbicara kumjuru ka theory jonga staff naga Trinity College London nga yadon bentaru ka album kum unong ruai nong tem ber kumjuru ban snaru ya kawin ke jing ruai bede ber kini ka album barang spenmi album jong ka jing yesang samla nyo produstri ber kerteng jong ka jing ruai bang yo ban bu lang ha kini ka album kalong lek kemen ko para samla kajing temu jong kini ka album omde tang bangi kwa on penmi kini ka album tang bangin penpau perthe ladi dari kajing temu jongi kum kajing sing samla kalong kum si benta ban penpriang ya ke gospel but omde bangi penmi kini ka album tang bangin pensa jing kan mau tang nam takan ka jing dap arp san snam dari kajing temu jongi kalong syakata hi ka benta dari kajing temu jongi kalong ka bakong san ke bede kalong ban priang ya gospel leng bagani jing roi pa kiwi ru bangi roi ngi put ngi tem ha jing roi tan rai bat ngi tem ru de tiar tan rai jing thmu jing kalong ba ngin ra ya kumnu ha bangi tem ya jing tiar tan rai ru ngila ban tem ha jing roi niam omdei ba tang ha jing roi folk song kumbangi ong jing roi khasi tan rai teng ngila ban plan kam kini ru ha bangi roi jing roi ban mani blai ya talenti dot nu trong mi ba ching ikma trong mi kan ray kan ma u play trong mi un sa bi shaya mi ben kan ra no ka ching so si ba ching snu na ka do hapo jong kini ka album kidon sipotli ki jing roi but ki nong roi ki dei na ka ki khon samla jong ka nyo perstri bar kumjuru ki wei pat ki guest artist ki bangi kum ka jing sing samla ni kentup lang hapo jong kini ka album kum ki khar ki sister nong ta ki kenhun yai na bar kumjuru I pastor yarap sebun ba don bentalam bat ngi kum ka jing sing samla bangi penmi ya kini ka album jing roi nap deng ni supposedly jing roi ba pen kata ka men sim jonga ka tu jing roi pilong ka jing shai wala roi di pastor yarap sebun wa pen ketik ka men sim jonga kalong ningkong ba ong ngisngo tenat ngisngo sarong habami ki kon ki bastan ti hapdeng ka jaj ban riu jungi hagni ki sing yong ta bang mi ki kon ki bastan dong teng ka jing start jungi dong teng ru na pleng ki para samlan ni ki wei pat
hapok jong gajaj manru jongi ki bisni habadon ki beru ki bastat tenrei ngit skamba kani ki jingrai kalong ke jingker khu nam takiwi pat ki ba sngap ba kadon ru tu kenten ke baong teng ngi klat teng ngi raham haba syakri ya kamon blai katuru kepen ketak bah kini kenten ya ke jingmut jonga pen ketik bah ba kapan kan mau ru yalade yang ahi marwe habang ngaperkhat haging syakri blai yang marwe teng kidon kijing telot teng kidon kijing klan haging syakri blai kani kan mau yang kumnu banganang yai kan mau kumnu ngan pen klan haging syakri blai jonga haging yat lenti jonga kum kun samla Nisngau tenat nisngau sarong hababi ki kun ki pasta ni ju anut haladonu baki briukin per na kimran kabat kau kerban ya kadur blai kadur ka jing tim jing champagne kadur jing lom kentang kani ki jingrai ku baong lek kemen ku para samla yak bang loyok ban snai kani jingrai ka jingmut ku ba sendat ke bang akwa ban ke bawan ha ka jingmut jing perkhat jonga ka dei katu kenten ke baong habang yu baki we ki jot don teng ni shu pet kai ni klat ban pen bhai ki ni klat ban kring ki rengi shu pet kai ban ni shu kenno ki la da ki jot ka dei kata ka jingmut ba kumno ngi lek kemen kun samla don teng nilek kemen tang ban chupet kai kiwi haba kiwi ki jot nyim syam patio nyim syam yale ki ban pen bha nyele pen ban pen down lani ban pen jot ki lani ban penduk men sim ban penrit men sim ki rengi klat no pat ban kring ki syaka jing bha bakin phai pat syaka takalenti ke bha bat kalenti ke badai ki men sim ko ro Serkai kapop kingan Jeliu nang kam jeliu Kistang ban ngang Ban mi nang takim la Kinang pet ngai Jing em sam la Kini kismi Jing em kodon chujot Habung ti ahor kinga Maloban kring yaki Hatuhong Day mapibat nga Ban walampat yaki Shulong kumki long peka habati we kinjo habayade bat ka tu ka instrumental ka bangi kum ka jingsang samlang yo man bulang ha kan ka video album bang ai kerteng ha kriang kitiar tenrai ka jing thmu jungi kalong ha kriang kemut kisur Tiga jing temu jungi kalong ban penon kam degini kitiar tenrai. Om de bangin ong ba tangkin ki tiar tam ki bangi ju penon kam kum ka seng gedu tarangin penon kam ani ki gitar ni ki pat ki jing tam. Bangin penon kam ha bangi tam instrumental rek jing temu jungi ningkong ke bawan pasat ke jing mut jing perkhat jungi kalong ba. Ngin penon kam ye kitiar ki bangi penon kam man kasni. Katuroi Kabamaham Ya katma Jong kalawe Kalasawa Haki tendong skor Jong ki krau perkat Naki lai presbytery Kiba menshua Mensyem ye ki senjam Ban seng ye kejing seng samla Nyo presbytery kaba menta Da kejing temu Bentek song ye ki samla na ki dong beper kawes kasih
kumbang yo ha ketu jing roi hagan ke instrumental ni penon kamru ya ketu reng jong kamui ti ni sathi sithan jongi ki sat khot ya ketu song ti ni penon kamru hagan ka instrumental kum ya kan ka song sat penon kam kum ka jing maham ha ki khot ban perta snong lani ban lada don kan nu jing je ha po snong ki sat ban sawa dengan ka song lani ki put dengan ka song khang mungkin sutu ba ka don ka jing ma ti ngi penon kamru kan ka song ha kan ka instrumental nang tang yu iru bangi penon kam iwei pat itiar bathmai hang tu ka wong bangi sat khot shakiti ki thain jongi ti ngi penon kamru tu bangi pat ju i bangi kimra kam penon kam kha ti nang tang ngi penon kamru ya ka kho kidding lani ka ngi than sathi jongi ong ka kho di tingi sat penon kam ya ka ban kidding re ha kan ka instrumental ni thap lang ya kan ka kho ding kum sibenta kum ka we na ki tiar tam kum bangi ong ha ki kinten nong we ong percussion instruments tingi at lang ha ka tu ka bangin penon kam ha kan ka instrumental tiga jing temu kum jongi kum ke jing sing samla ban kum juru hakan ke por na kalian ke jonga kwa ban ai ke ni khubor ba tu sngap ke ni jing roi bada sngap bahai ki kintin dei tangi ka sur ba ka bami na ke ni sur jing roi re da pen lek jimut ki kintin kum ba ong tang bat jisu ti kum nong ni yat kum nong ni em kum nong ni yang hakan ki sing bom ta ai bangin yat rengkat bat jisu Kekerteng jonga kadai ba pendap yang wanyang ti ngaladap ya ka Bachelor of Music nang ni na St Anthony's College nang ta menta ngadon ha jing puli hang te ha Martin Luther Christian University ha ka Master of Science in Counseling Psychology ha kan ha ka be dei bat kani ka jing sing samla bagi dan hang ni mta ni penmi ya kani ka album but hakani ka album ngila ngala ko kandan art li kijing roi ka bangala ka ba ngila penrong ka kerteng jung itu kijing roi kalong phila pen kre bat ka wei pat kadai shalai ngan let Trong hari nong wei jing kerduk la sham jing sob la ki det la trong ba kin wa sha la nong ban thai kabaning kong kaba ngi kum kajing sing samla ngi don kajing thmu ya kaban penmi ekanika album kalong ban pen sa jing mau ya kanika Jubilee rupa kabangi celebrate how ni usnam bunwan kata laseng ya kani kajing sing samla ha kasnam 6000 khandai spa khandai pulai but how ni usnam arajar khat phra kan sadap ka arsan snam thek te ngi penmi kani ka album
bahkan long kum ka ban pensa jing kan mau ya kan ka jubilee but kam de tang bangin pensa jing kan mau kan ka jubilee ka ba kham tam ka long ba ngin pen pau ya ki sap ki pong ki bangi dan kum ka kwaya but kum ki nong rai but kum ka ba uble ul ai ngin persyang ban pen pau ki sap ka ba ul ai but kham tam ka long bagin persyang ban pen priang ni ka ni ka kubor leng bagi ni jing rai kham tam ban ya ro ya uble but ban ai ka kubor siki runget setelah jong ku thai kham tam ki ni bom pat pedeng uji su bakin yo ya ka jing pen em leng bagi ni jing rai Long samna shisha pila kenjo mentani yang bangsa ki ling bagi jing ba pila deya ling baga nanti jong pi pila tom ya ki pi yang shituli tertenggu be bangsa ki pila long jing shai ban ya lam lenti long jing shisha king yo Sultanat ba ngan ya thu pi phangani ke jing roi nomor ba ya kani ke jing roi ngala thau hausnam arajar khat way kani ke jing roi kawan ha kapur bangadang lech school ha kata kapur ngadang shong class 10 ngi ha ka shnong jongi ka jengai sikenta sha school tingi ju ya ka lenti klaw bangi lech ngi ju ya roi be lenti but ha kata ka singi ngadang ngaya tang marwe kawan ka sur ka bang hak jeng mot jonga te hak jeng ya lenti jonga hang ta hapo klau nga persyang men shim yi ikot nga syuthok mala no ki not stang ban ken mau te endang la poi ha kelas ki don ki free class ki bang yo te nga persyang ben baik ba bar kani ka jeng ruai ngam da syuthok aku tu por ka no ka jeng mot jong kan mar ka syuan nga syuthok hendai ka basngo phla long bahai kini kisngi kat banang mi kisngi nganang yo ke jing sha ba ka ka badon hak ni ke jing ruai haba hak tu ke jing ruai ngal kran shpang ka don ka kubor ka kran shpang pila pen kre ne am yala ka jing em ki don ki jing ja ki ba shir kai ki ba hak tu ko por manga thoi ke jing ruai ngam da poi kan mau ba kan yahab kini kisngi re habang pej menta ki thma ki jing ja ki ba shir kai ki ba ngimla banjer ki don hak ni ke jing ruai tingkat bami ke singi i bahkan ni ke jing ruai ka don ke jing ade bahkan ni ka imlang salang ke bementa ban nga snotu shisai bahkan ni ke de ke jing ruai ke bo ublei ula ai ya ke bahkan pen sngolang happy barok in hong sngap Jangai dublai Uid ban penbunya Yala debat ka perthe Ki jing sniu ki kerho Ka jing hit kam don shu Kini kija Baan punda Ya ki jing ya thurpa kani ke jing ruai shai chala ye ngan lek pat ka pen long yang apa ngan thau kani jing ruai namar ba la bon snam pha ngal adon chini shlong
bat kapor mangami na shnong ro kadon ni kajing sngo blau kajing em jonga kamtam ha bangadon hang ne shlong kanong sngo blau banga perkhat yala ka jong ga yeng kasem ti mentah bangadon hang ne shlong nga kan mau yala ka jong ga yeng kasem bat nga persyang ban penwan hai ni isur bawat langadon hari nong wei henrei kawe pat ka jingmut ka bangawan lam ha kadi ka jing ruai kam dei bangi ka thau tang ye kani ka jing shong nong wei jong hang ne shlong henrei ka ba kham tam kalong bangi baro ki badan hang ni bat phi baro ki bayo sngo ngi don nong ngi long nong wei ha kani ka perthai bat ka yeng shong ne ka jong ni ka lei habnang bat kata kemut shala ye ngan le kadai ka thong ka jong ni kum ki khon ka jong blai bangi dei ban persyang ban be ka babha ban le ka babha ban poi shik ni ka thong bangi ni le shik tai ka ri ka blai ul khre am ta jong ni shala ye shala shnon nan let no nang ni ban shong bat ki lo chunga jikmen ba kan long ban smiat siar nyo ban thong hakni ke jing ruai nalor gini nong ruai jongi ngi wan ra ro gi jing tam ki ba compare ase but kani ngi le haka country bluegrass rhythm ti ngi wan ra baro kini gi jing tam ngi tam hi but ya kini gi jing tam la ya rap ban tam lang da ba bat lal dor khong no ba di i ba bot shaprang leng do ti i ba bot shaprang ila shem ni ka banta bantam ya tu ka dobro gitar ka leni ka slide gitar but i ba bat la dor khong no ila shem ya ka banta bantam ya ka rhythm gitar nang ta ya ka mandolin ka violin bat ka mouth organ nang ta ya ka bass pat la le da i ba ribor jeng puslai Henry try ku khot bangin lat na jing jot uk na la ti shala snong u ye kho apa ya dei bat kini ki jing ruai ke ba pensyok mun sem yang akam ke ba la ai kerteng ha kriang ki tiar tenrai namar ba ha ka tu ke jing ruai kum bla ong ha kriang ha ka ba mut ha ki sur jong kini ki tiar tenrai ngila penun kam hang tu tang ki tiar tenrai sudah but ke ik ba pensyok mun sem yang akalong ka jing wan ra i ki tu ki sur ka jing la jong kinong tam kham tam ki batam ya kamarang ot bat ka besli kalong sha ka pun mi ka don jong ha nga snap nga puson ni ka jing la jong ka jing walam jong ki ya ban pen ra ya kani ka jing ruai kum tu bat ka ba pen shot men sem yang kalong ba ha kani ka instrumental ni la ro ban wan ra ya ka jingmut ka baperi ka idea ka baper kum bangin wan ra ki tiar ki bompat ju pendon kam kum kani ka kho deng la ni ka kho di ka bangi ya ong hasnong la ni ka kho ratap ka baki brio ki ong ni wan ra ro yu pra ka bangin ha ga ka bangin pendon kam yu shakers ni pendon kam da ka pra ba kan ro ya ya kitu ki sembok ka ba but kawai ro bangi wan ra ki ni ki tiar ki banah ki tany west kum ka song ka wong bat kum ta ter
kubur ka bang ko aban ai happy barok kinong sngap bat kiba bayok sngo leng ba kani ka ya kini gi jingruai ka bangin ni la ai happy kalong ba pen sngo ba ban sngap ya ka jingmut jung kentien jung jingruai bat ai ba kini gi ke barok ki ni persang ban le ka bahatam kan long ka jingkerku ya ka jing em ga jong pi Sha neng tu ngin nang yai kiu Burong u blay ngin nang kin kiu Sha trong ngin nang her kum ki thap nyang pu kri Van sha kri u blay bat yu griu Sha ta thong tu ngin nang ma re kem so wat Ngin nang yai bat ngin om so tha Tu ngin nang yai tha du ba jing lek kan wai Sha shi yang ka wa ang ta ngin yo jata Kakerting jong ka de serpai lim nong siang ti ha ka bay de bat ka jing kit kambat ka jing sang samlah nyo presbytery nga de is secretary ngabat kum secretary ya ka social and welfare committee bat ha ka bay de bat ka album nga bat kum i assistant convener laju berkata lajing em ha birthday kumno jing em jong pi jong nga kalong hakmat ublay nengis ngobiang kumbangi long ngem ngô kuslai la kum taro các tiên ca ông ba khuất ca don karai hakanika album nga shimenta santali ki jingrai choir ang kat bat kawai katrai ka jingruai ka bakham shot men siam bahaya nga ka ni ka album ka dai ka tu ka ba ni ai kerteng ka album tangbat jisu ka ba penlong yang abangan shot men siam bahaya ka ni ka jingruai ka dai ka bangamat ya ladi kan ti teng teng ha ka jing long tolot jongi mo ha bangi mat iki jing tenju ni sngo kum ba u blei la phet no ni sngo kum ba u blei la jangai no ni henre ha pring jong kita ki iki baro ni mat iki jing ker khu ku ba u blei u the badu ai hangi kani ka jingruai ka bala tho de itaman basan IW kharsono ka banganga shimenta ban ruai kani ka jingruai ka keren na ka banta ba ingin wan pai shu utrai mo hapreng jong ka jing sapan sho jong ri partai ke babon ti hanrai hapreng jong kita ki e baro tungin kan ma wan pai shu jisu tungin pai shalamen si tungin yelade hakabashai yetla jing in kat badang don hang ni yo boy kapor klem jing berkat shulong kumbaleng yo sim lakat jing em ka shukuno kijing mentoy ki bangayo habang arwai ka wei ka dei ka ba kum nung inang ban ruai ki jat kijing ruai ken la kalong ha kijing ruai traditional la niki western nang ta ka wei ru ka yarap engi bangin kum nung bangin yeng hapok ki platform
kata kadai ke ba build ya ka confident jong aken dan kuat in ya pin ba pin wan no tuan chau jing pen em ai pin yo ang adayu bantelang karbani but pok jing sang samla adayu general secretary ka jing sang samla new presbytery kumba la pi ina ka kerteng hi ka kan thop ya ki samla ki ba dei na pok jing ki new tli presbytery ta kan nong stone presbytery ka rilangam presbytery ka rambrai presbytery nong klau presbytery nong pendeng teng hor perumsau te kumta ki samla ki ba dei na ki te ki presbytery ki ba shong ba sa hang ne shlong ki ba pule lani ki ba tre ki kam ki jam ki om tang ki samla ndrei ya ki long kmi long par kum jo ki hap ki ba red ro te kan thop lami kita baro kini ki jing samla hak ba ngiyo ya ban kendu lang shisen hak steyo hak janmit su trai hak ba ngiyo ya ban ya senglang bangiyo ban kendu lang kum ni ka penlong yangi bagdon ka jinglong kawai khamtam habangi don ne haslong bon sen khamtam ki por ki ba menshwa belai bagi nongseng ki seng ni ka jing sing samla kalong ba hakipor ki ba menshwa tu shwa snem khat khandai ba khandai phulai kini kinong yalam ki jongi ki ba seng ni ka seng ki i ba ki samla ki badai na kini ki presbytery namar da ka jinglong nong kandong jongki ki judon ki jing sngol rain ban lech ki yeng mani ban ya seng haki yeng mani hapo shlong te kadai kata long ka jing snow jongki ki don ki jing le rain but sakawai ro ba hakani ki janmit sing try ki jo yalam baklai ki namar ba ka jing bom le jongki shi ki yeng mani ki ban ya seng ki lech shi ki jakayo ki lech shi ki wewe ki jakai ka ban penlut ikapor bat kayalam yaki sibun gijing pensai gen te nomor kata kini ki long den lani ki long seng yakini ka jeng samla nyu prestri ki seng ni ka jeng samla dak jing thmu ba kan yalam lang ki khun samla hak sijaka kum to khamtam mak sing try bakin yo yakaban light na kita ki jing pensai baro khnang bakin la yakaban jan ro show blai om bakin ya ban shang makia shini shatai bakin poi shi jing snu babon but kumta kan ki jing samla hadu menta ka kan thop yakini baro ki new presbytery de haki por menshwa kadang long tang lai presbytery te andala kha den sa southly ki presbytery na kini ki lai tuli ki presbytery kumta ka jing samla ro kala na kerteng jing samla jing new presbytery jing pa xiao ba ko do Jisu wat ayam li nam la ban yo i pen ko hanga jing et ba crown an ri te kat kum ka ki khana jong ki tu ginong seng ngi yo ki jing te bat lung ba ki jing tho ro ba hagaban ngkong kidon laingot kini ki samla kata kapor kidang long tang ki samla berwei na ki la khamrong ba te kita ki long tumen basan ns nongrem kata ki por la khamrong ba iwei pat ide i thanli joy dingdo iba mentai la long pastor reverend titi dingdo bar si iwei pat i rg imle ita mentaro ila long tumen basan rg imle but i ns nongrem ila along teman besan menta bila shongka hangte ha la imkra ka balang presbyterian la imkra be long teman besan tu tikini ki laingot ki samla pirang ba ta kapor ki enda kade kapor ki lejing seng ha ka wei na ki ka balong kum kani jing samla jingi menta te ki i ya kata ka jing don kam ka jong kini ki than che ki than nong stoin ro ba ki de ban don kum kani jing seng namar khanang bukan laban ya lumlang iki samla hakwi ke jaka but kumta gajing thmu ngambang la aumentan te kumta dakwe ke jingmut ki shong hang do tang lai ngot chwa but ki ong ba dakwe ke jing thmu ba ngin seng ru mangiru ngin seng ya kata ke jing samla te kumta
ki ya kan ni jing temu kini ki laingot ki samla ta por ki pentip ki wei pat ki parlok pat ki wei pat ki samla ki rangba ki bana ki bahap na hati ki nyup ki presbytery te anda ki lai lum lang kumta na kita ki laingot hak wei pat kas ngi trai ki don nak sa nyongot kemut ki lai song kumta nyongot te nagini ki nyongot suki kin sa roi ken te hak ta ke jing sedang ke jongki ka kiju penlong ki jing alang lini ki jing seng hak ying breu ke babun sen ki penlong hak ying jong i tuman besan NS nong rem hak ta kapor but suki enda house nem kata ka de house nem khandai phulai house nem khandai pusau pat ki la yo ka jaka ban penlong ki jing seng ki jing hapo ka Synod College te kumtu ter ki yo penlong ki jing seng ha Synod College but suki National College sa shift no sha Nabon College ka ba jaka ka bangi ju penlong gi jing seng muta man la ka jan mit sing try abangi yo i kimen sim ko do ajing sherkai ka pop kingam chliu nang kam chliu ki stang ban ngam ban mi nang ta kim la ki nang pet ngai jing em sam la kini kismi jing em ko yo chu jot hapunti ahor kinga malo ban krim yaki hatu day makibat na ban walam pat yaki wat shulong kumki long peka habati we kinjo teka jing seng samla jungi nyu presbytery habangi phaiden naduk kebala seng kumbang ong mene laingot nyungot ter kumtama te suki kat banang yat kisnam te kilanang khambun shishu ki jing ki samla ki bawan penis no elade ki ba bat ki nong kit kam lani ki nong yalam jing samla suki kelai ka ban pentip skiwe bat ke ban kring ya ki hapo makin wan lah hapo ki jing samla bat ya menta ngila don ki jin hadu lai spa ngot ki bajuan syakni ki jing seng samla te kamta makini ki snam ki kindit snam ki bala lej mo yu i sisa ki jing roi jong jing seng samla ke jing don jong ki samla kum juro ngi ai ngoi ublei ba ke jing long kenja men sim ro ngi kil don ke jing nang roi ba ngi da duai ba ublei unang ker khuye ngi khnang pengila e ke ban yo e ta men sim ba ngi nang roi shishu e ke ban shakri ublei om da de e tang ke jing bon kit khan rei ke bakong san e ro ka wei ka long ba bangi shakri ublei ha po ke jing samla ka long na du men sim te kumta habangi ngi sutanat e ba menta ngila nang roi shibun po ke jing samla teng teng ni klet teng teng ni ram habashakriya kamon play tika niken ka jingkla bakalang priu kan nang kan rei ka nika jingpan kan namla ko chu la daki banget hau play kim nan ka jingyai ne teka jing seng samla jing nyu presbytery men house nem arjar khat sauma habangi pe kumto ngi i ba house nem arjar khat phra ka jing samla ka sada arpsan snem te habangi shong prakhat kumta ka wen ki executive committee bam pelong house nem arjar khat sau ting ong in le kumno te bakut ngi rai ba ngin rakhe ka ni jing samla jing ki ya ka ni ka jing dap arpsan snem jing jing samla but kumta ngi perkhapan ngi rakhe haknu gurukom ngi sedang kumno te kumta ka don namar bangi phai shika jing samla ki don ni gi pra samla gi jongi ki badon ni ka sap gi ban
ruai sab ke bantem ke berkidan bon kisamla bakum kita te kejing temu kejing iba nginum perle no kini kesap ke ba ublei ulai but lengba kini kesap ba ublei ulai ni khun samla tungin penan kam yaki ha ke ban kentiu ya ke buram kejong ublei lengba kini kejing pen krek jengi ya ka jubili but bangi sudon kamro ban bangin rakhe kini kejing pen krek jengi ke jubili ya ka jing rakhe kini ke jubili arpusan senam kawai kalong namar ba ngiyo iba kani ke jing temu jo kani jing samla kalong bakong san hak ba kumang ong mene wan ra lang ki samla mo hapo jing ni sarsulong pakai rap shibun gidan ki pra samla ki ba ong ba sutana shibun adu bengi wan hak po jing sing samla ngiyo ke ban ngau ketinggu jong blai ban ya selok kumta ngasudon kam bat kui ki pra samla ro gidan ki ba ong ta tengi sutho ke jing don kam mo ke jang banginang penroi ke jing sing samla tikum tangi lai rai bengin rakhe kani ga but kawai kalat kalong ba in penmi kani ka album kumang ong mene baleng ba kani ka album ngin lengba ki sap ruai sap tem jong ki samla po jong ka jing sing samla ngin kentiu ku burom ke jong ublei te ka bakong san kalong ba bengin sakhi utrai jisu hakani ka perthai bengin sakhi utrai jisu ka perthai but bengin penpau se ka perthai ya kata ka jing kerkhu ka ba jisu try jisu kerkhu yang ya po kajing sing samla but nak kata kadau kin bangi sai kerteng ikani ka album ro tang bat jisu ka bangi kadon kada day ba kadon kajing mut po jangka but kumta kani ka album ro kalong kum kawai naki jing pensa jing kan mau ya kani ka jing rakhe kani ka jing dap arpusan senam jing sing samla Sha tây sha neng tu ngin nang yai kiu buram u blei ngin nang kin kiu sha trong ngin nang her kum ki thap nyang pu kri ban sha kri u blei ba kiu kri sha ta thong tu ngin nang ma re kem so wat ngin nang yai ba ngin om so tha tu ngin nang yai tha du ba jing lek kan wai sha shi yang ka wa an ta nin yo ja ta te hakajing sisa hakajing mud hangamaroi shimet ma kata ngampat jupen pa hono te hadin bangila dap ikani ka album ngadon kajing mud ba kisamla kila long kila sisok kay lomba ni ka album ngin sakhiyo try long bagi jing ruai jing tem dekat kawan par kajing mud anga ba lada kalong kamon ko jong blai le se hadin habut kajing sing samla kala ai ka ban le kumta ya ka ban penmi ki gospel films ki short films ma nimla ya ka ban le se ma ban sedang ki films ki bajrong en rei ki short films kan namar ba bapet sakawai pakaliang kajing sing samla ni hakini kisdam gi balale ni ju penlong ki skit ni penlong ki drama but kidon sisa ki samla ki badan ki sapma kiba kidon ki samla ki bala amlin lupa ki kelas ki college ki jongki kidon ki samla ki badan hil ka sap tenrai ki jongki ban ak ban yu te kadon ke jengmut nga ba la kalong kuman ko jong blai le se unsa plilat yang ikum jing sing samla iban penmi kini ki short films ro ki snem ki banwan bat ngit skamba kanir ba kanlong ka wai kalat ngin sakhi ya ka pengin penpreng gospel ko jong trai jisu
hakabai dei ba kan ka album ka bingila penmi mana ka shipotrik jong ni banai arja khanyo te karkum ka kerteng ro kale ga tang bat jisu te bat hapo jong kan ka album penyu i kidon shipotli ki jeng ruai bat ki khubor ki ba pher leng ba kan ka jeng ruai bat hapang la asngap ye kini ki jeng ruai bun sen la asngap bun sen te dang neng kong ngadang sutuna tunggatu ndrei habang la asngap si sngap ngasu thu ba kedan baro kedan gejing sultanat ma kadon ka jong khubor na du kir kom tem na du kir kom ruai na du ka ki khubor ki kentin hang to kidon lagi jong ki style ni la ka jong ki khubor but leng ba kan ni ka album ka gejing kerpat ki samla kalong ba Papinya snap bahaya kan itu album om tang ya ki dor ke badan hang tu ndai ki kentin penlik jengmut bahama penlik jengmut kenang ba om pan tang bakin penhun ya ki khmat ki jongpi ma teng isu page kum tu isu snap tang skor la bang de ai bagi khubar hapo juga ni ka album kendarung hapo ka donor ki jongpi kan puson bahama namar kum ka jing sing samlang la duai ublai bat ngila persangkat bala ba kani ka album kan long gajing kerku kan om tang ko bangi penmi kum to om tang ko bis penmi kum to ndrei kan long gajing kerku ya barok ki ban snap ya ka ya talenti don nu trong mi ba ching ikma trong mi kan rei kan ma u play trong mi un sa Bishayami Bengken Riano Kajing Swasi Bajing Snunakador Ngamar Jinglong Sang La Jongli Kilong Kibatala Wat Ayano Yano Ban Ibe Yaka Jinglong Sang La Jongli Turong Karu Kum Kum Kibangi Hatin Jing Im Jing Ye Jing Smooth Tumen Long Minat Kabapuli Bagin Tubat Ikan Wat Len Dat Yakata Gajing Ay Kabala Akajing sisa larangi ong New Presbytery ki ladai ban bun bagi para semlama umdai tang kita gilai spa angot ladai saus spa angot tenrei New Presbytery namar nasti sakitan kisnong ki balang hapo New Presbytery ki labun bagi wan police ni soslong ki labun sisa tel jen lada kini wan lot leite ngintip ngin yo hai ka jaka penlong ma yap le singin hapan wad ki hol ki bakam he so tembak kata kam long gajing ma ngin yo apa kijaka lemar kali kemon gajing play te kumta andre yaman tahi tang kita gi samla kemur kampat long wat siteng ro kadang long le se tang sipawa naki prasamla gi ba don ne soslong badai ne kita gitan New Presbytery kumta gajing kerpat kejonga kalong ba yakiwai pat ki prasamla ki bompat wan yasno te gajing kerpat red kejonga yipi kalong ba penwan ni keban yasno pakajing seng samla namar hangni sisa nakajing mat kejonga hi hakaba ningkong bangwan police ni soslong ngampat tip ikajing seng samla dai lengba perlok kejonga yo ai keban tip ya ni kajing seng samla bat nadu kata kapor hi bangan da suthu sisa ngliyo sibon gijing kerku lengba kajing seng samla la kalong hakunu benta bingiyo bani sementa namar lengba kan ijing samla ro kawai ka ba itnar kalong bang ya ki samla kalong bang yo ai kalat ya bani sebenta kumtu ke yo ai kalat iban sementa ki benta ki per ki ban puli duai ban puli keting gejong blai kumnu ban duai te kumnu ban ya lam surjing ruai kumnu ban ruai ro ngidon ki kwaya bat kumnu ro ban sam ya khubak tin jong blai mar kita ro ngi ai kalat ma na ki sam lagi balak khamsan ro kila sam keting gejong blai te kumta lengba kani gejing samla kumbang ju ong ro na dok por machwa
kani kalong kum ka training center ya ka jing shakri blay but ngi iba haki pej gisnam bala lej ba leng ba ka jing samla ki yo ka jing mlin ya ka jing mentoy kumta but haba ki lej phai shnong kilong ki mo kinong yalam ki balang em to kinong yalam jong ki samla pat hapo jong ka balang jong ki balang jong ki te kumta ka ai jing mentoy shibun kantam ki jing shakri blay te kumta lengba ka jing samla but nakaliang jing samla kerpat ipisa sisen pepini wani ke bani snak tilang bagi pini shibun ki jing kerku ka jing shakri blay